Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro kinikilong ki khubor bamta kasni. Kajinga seng samla district port jaun menta kasni jongka arpsan turing naiwing arhajar arpulai kala pelong ya ka food festival hakasnong manan Southwest Castle district. Nagabenta ban pinmi fon ban yo thit uniform ya ka standing choir jongka district port jaun balang Presbyterian port jaun. Namar kumbalong menta kajinga seng samla district port jaun kampat dan fon AA namarba kadang yo district menta shisnem duna. Hagani kesngi laya dan langdo MLA kamau kerwat ba Renington El Thongkar ubala longru ukongsan ubala pli yakani ka food festival hagani kesngi ringkat kajinga dan lang ki rangba abalang bad kinong yalam jong kajinga seng samla district port jaun lem ki riu rangba jong kashnong. Haswa ban play ya ka food festival la yo ru ya ka jingya seng duai bad ka jingya lang balingkot. Ban pensubaya imei ipa kamang inegi penstil shisha din magikrem ki penpau shinna shall I Kam jong mi kan roi kerhan Yen ku samla tu trei de menta Shwaba kapur yang ikan saja Kam ram try ngin pendek no shwa Kam jong mi kan roi kerhan Ya bagi tiang banpek ya kini gilo huba bagi gilumba bagi sukmen bagi obde kenduk pada kene katem berkat bagi kon samla jo kabalang kibadan kene kecik temu kebabaha ban yo ban raise fund na ka benta ban yo ban pendon kam na ka tajit kom jingdot kam jo kene ka standing choir Isko tenat haduk kata ban yo I kene ka mensim Tracy Tom ka jongpi haka jaka ban pai ban yo wak donation ban pan na kiwe handrei pilashim ya kesenjam ka basyongnya haduk kata-kata bat kalong ban persang ban yang halaki jong kikijat kata kalong ban raise fund na magana ga food fest ngai kublai shiwne iti kon samla ki balabo ekan uksa ka mabha haduk kata-kata ha ka bangin persang dakilat dakilenti kat ya ka bangila ban penmi ha ka bangin kami kapisa na kam takikam jong kabalang na kam takikam jong ka jingeseng jong samla ngai kublai berkirbok kirweng ya pi ki members jong ka standing choir jong ka district ki samla ngasko ban ai kublai kerpang ya pi ko jarwai ke jarwai ko sutna kabal long ka ruksa ka bha haduk kata-kata ngala atatin ngala setting hakaba yaga jing ai ki jong nongelam hakaba kala dei kerkom ai ki pala expert pala banroi Bansu aiki tang season kenwot kelam da aya ka introduction kelam da terso thu si teng si lani ai ka jingruai hendrei ngala atatin untuk kilap yo nem yo pi hendrei ngara yo I ka jing tibet ka jong pi ba kelam da penslam unong yalam choir master hendrei tang su ai yo ki tang si lan tang si keten hi
pilala ban sim ban yo ki ban pilar wai kumtu kum pilar wai boleh simune ya pi ki choir members baro ke bokar yang boleh try kerap unkar khu ya pi ha kane ke jutmu ha ka ba pinyo ban wai na ta ka borom yo try ha ka ba pirwai hangno boleh undon lam dekat bat ki jirwai ba pinwai kin long ki jikar khu ikmelenti ba kane ka foot first ke bagan siap ban pli kan nam long ta ka jing pendap rukom handrei kan dalong ka jing mentoy ha ka ba pi ki khon samla pin sayo ban lum pisa na ka foot first na kalian jongi ki bayadam ki balawan ru ngin sedaya bamba bat ya ki ba pi ya ki ba ki kamla ban siu pila ber kin kamera muru ki jingba na don ki bom da kamla pila ban siu la ban kenya ta kador ka ba kum kador yo handai la pi ki ba kamla ha ka ne ka sin bom ta pila ber kin kamera muru knang ba ka jingbam kan la ber mi pisa ya ka ba pi yo ban di ki jingdi ban yo ban penmik nam ta ka di thmu ko bha jong ka jing ser samla akin bok kerwiang ba ka di jing thmu ka di ban urlong ya ka ba penyo an pendap ya kata ka ban yo ban thiet ikni uniform na ta jong hi ka choir team but hande ni ka ba phale kumta kum unong we khmat nga kwa ban yo kubor na phi hadin kato kadne tayo hadin kato kadne banai ka khbe lenti phin ra kubor ba ba phin la ban pendap balada jia ba kana dor ke jinduna subha sai thu khana subha sawani thu khana hanga lada jia kamla ban me ya katne ka jing pen me menta ka singi amar gi khme lenti ba ka jing ruai next ya ka ba phin yo ban ruai ke jia seng kane ka choir kan yo ban yo no la ke jong uniform kata ka ke jinget ya ka ba nget kam ba kane ka foot first ka ba penlong menta ka singi kan long ka ba seiso kan long ka ba mentoy ha ka ba phin yo ki uniform ban yo ban phong leng ba kane ki choir ka phin yo ban ruai sei sempat ngakin bok kerwiang ya ka komiti ya ka sengien komiti ban ngakin bok kerwiang ka sang samlah bar ko wei bo blai tre kana un kan khu undan dan lemka ha ka jing ya nanti ke badang khendiat ya ka ba sar charman le thu badang nuna sisnan handrei pladon ki jing yo ki ba kraw ya ka ban tre ban le ban pnya chaprang ya ka kam ka jong konra hapreng ji para samla ki khme nanti ya ka pinang la ban tre khambha na ka por da ka jing don rakat ka jong blai da ka jing khu jong blai ha ka jing ya tre khambha jong phi ki nong elam te season pat ngam don sibon ki kenten ban pren handai ngin yo no e ka bangin yo ban pli ka foot fest ha ka bangin yo khnang ba hadin brawai ka ne ka meeting ka jongi ka jing seng lengkap ka jongi ngin yo ban perlu por khambon ya ka bangin yo ban ya thet ha ka bangin yo ban ya bam nang bangin yo ban yo khnang bangin yo ban lum pisa lemba ka jing tmu ai yo si ka singing committee jong ka jing seng sama pujo district krai ka wen di tengah rekam joka ban ka jing seng sama pujo district ka don krai ka wei ka kan hun di wai ka standing choir te ya ka standing choir ni hab po ka jing penya jong ka singing committee kumta ha ka jing Lord jongi kun ki kun sangla ngimla aya kaban penmi ki fon te kumta nglia kut jing nglia kut bat ha ka jing yaseng district samlat banengkong ha kabalang tenat mau tengam da kawe ke jing mut nglia kut ban penlong no ya deka food festival na kamta ban penmi fon na kamta ban penya ye ka kam ke jong lei leng ba kisu juwai te na markata kum ka singing committee ngilai a penlong ye de ka food festival nam ta ban penmi fon kam tam bagin yo ban kit ya di uniform jong ka standing koya te na markata ni da karpan ya pi baro ki long kmi ki long pa la ke ki samla ke the ban chenrang bangin ya sing bentalang ban ya ha kane ka program nang ba kane ka program kan bang ko job nang ba
kan long ka jing ka khu ya ka jing sang samla